Uba Adelbert Nungrum Uba de UMLA Jongka North Shillong constituency Jongka Voice of the People Party Hakash Potarik Uyayong Ulalet ban ujordek FIR show officer in charge Jongka Sardar Police Station Halor ka jing pelaj advertise halor ki kampulet Kabala pendunai ka karta thepkam ula ongru bakate ke jingle kalong kompa pendu ya kahok ki samlaling baka kampulet hakaba pendunai ka karta thepkam kabala wanling baka advertisement kini ki khendiat sngi bala dep kata ka hendri tarik ulber arajar arpusau nakaliang uba Adelbert nongrom ula ong bakate ke jingle kalong kapabian namar kadran ka jinga tingku kapakat kom ka office memorandum kabala depan pas baka age relaxation ka kren shai na ka life ar ka karta thepkam lara sasan snem ka bamut life news snem Nakua ban ai ka keruo sagi khun samla jong jai ben riu khamtam parkumju ki khun samla jong jala hani ka singa wan ban file ka FIR hakmat u OC jong sadar police tu ba Kamal Thapa halor kajing penduk no ya ka hok jong ki khun samla ki bedang dei ka karta ka beri ka hok na ka banta penginyo makinyo pan apply ya ka kam ko chongki lemba ka police recruitment advertisement ka balawan hari niki singi ka beri ka nriu trik brai balai arjar saw lemba ka office jong DIG bali ki penduk noi ka hok jong ikon samla nomor ka advertisement ka buan ha nriu trik brai balai arjar saw kalai tingku na tadang ong highly illegal Nrei Deputy Chief Minister Beron iong ba hei kalong bean. Ti katingku bat kalai terik ubnai February arjar arpuah. Nomor hagani ka age relaxation. Kabala pas lemba ko OM Office Memorandum. Kalap kerensyai ba kalai puar kakerta lara sasan snem kalong lai kunyo na kumta ki kun sama bayi. Jong ka jela bat khamtam ya jong jat nriu ka jongi. Nrei kani ka advertisement kepala pelat lembaga polis recruitment kalong BI kalong highly illegal lamar from which provision of law bapin penrit no pat ya ka kerta joki khon samla ibadai hok ban yo ya ka kam polis ka jongki kham tam apren ka por ka ba ka kerjing kurdo kam bat kham tam ru ki khon samla kila seluruh menta ban apply ki kam polis nomor kapor kala dawa tinrei ngakwa ban pensai nomor ba Deputy Chief Minister Badan Borom mening kasni yong ba Adelbert nongrom lai lam bakla kram puli tinrei Deputy Chief Minister Badan Borom ngade ban puli kap ban kren ka an kham tam kat bangan mi na ka intellectual constituency ngamla bangan suya lendat no kham da puli tani kham da tip ta ka an tinrei lor ta nongrim ngakwa ban pensai ba kajik pen pak rom kasmi kalong ba yalam bakala par sama yo samla ba i phimdei ba chai lam bakala phimdei ban suthu bakala kani kat bakim pakla ban pas lemba ka personal department ka order kambiang wajalam bakala Deputy Chief Minister Badan Borom wadong fla pas ke kabinet fla pas ke kabinet tuma fiklam pen fiklam pas pat lemba ka personal department kumbalong kani ko OM hakalai terik benai February arjar puar. Di nomor kadau kani kadi kabang sutunat banong. Bab imat bapilai pun kam pelat election. Bat kawiru kalong bapilai klet no. Ela ka jong jike kli kadi ka act of irresponsible. Jong kita gi bakam long elam. Kim don ka jike kli ki khun samla. Kam ta mani ka por ka jing kurdu kam. Bat ha ka juk por ru nrei jing syari ban aiman sim ki khun samla. Kam tam kila tre. Ya kaba kin apply ki kam polis kumba ki por balik ti gele ban kiar le manta ki khun samla ki lalong ki baslur ba lalong ki bakloi ban tre ki kam polis kam tam kade kamram jong ka kamram ba ki khli kade jong sarkar kani kadaw ga ja balai namar ba kila klet ya ka jong ka benta ka kamram kila bun kam palat da bla pen khlain kila pen wan ya ta ka jing khlain palat jong ta ka sur jong ka politics ba ka bla tlot no pat ka sur jong ka policy kani kade ka policy matter hoj ngakubur bagla dapat pelaj bagla dapat banyak pas na po kabinet hendai tanah po kabinet kan pat biang kila dap ki kampat dapat ban pen out lemba ka new OM lemba ka personal department marla keren syah ya kata kemar kadau ngakuan perken mau banglawan ya kendu ya secretary jong ka central recruitment board
ngada bong buat nakaliang jong ilapan pau pada banyak kan high up government as of now kam don ka power kalong powerless ti ngalai kendu ngalai yo pada keren over the phone but us secretary home but mairu la ong kumju ba rejing sa tu sini la ong potong ini shong meeting ngala don ke jingkermen nomor fi ingan pengken mau kani ka advertisement ki la ong ban serang ya ka application ba online ke sitrik lara no pratarik yang kram la pat ki supli online tang sipor apor tu kala blog no ti kani ka pen pau bakadon ki error kadon ka flaws ha kani ka advertisement ti mar ka daw ngako ban kren ka syai ba ba ka basusi i deputy chief minister yalam bakala ngalo ban ong yalam bakala ban ong ni kentien tetapi ong banga nga baylam bakala ngaklam puli ngaklam tip ya takaan subha file mafi persya enga lembaga ta counter FIR bat haju por kani kan kam dei ta kasin ka banikong kam dei kasin ka bakhat kanom dei ka bakhat du ka bangawan kani ka approach lembaga FIR kadang don sakawi pat ka bangan sepen benar lada syubu ka lada ki bureaucrats ki feel lembaga government as of now kalong polis kay mo ko pun pau pi ka jing ong jong i deputy chief minister Brom hiong ba nakaliang jong ka government kadang pan ya ka clearance kadang pan ru ya ka approval na ka election commission ha ka bakum no kini achkhmat hani ka recruitment rejing sha kam don jingkhang wat ka do and don'ts jong ka election commission kla kran clear kalong tamban kadi tang ka jing pentip ban pan ban yo ta ka clearance hanre ka jingkali kalong ba haka pratarik bunai balai fi pelaj ini advertisement but khat riu turik kawan ka model code of conduct pile ayu pan aduk khat nyu khat pra khat khandai arpho arhui bat bali pi ap mata lajan sibanai hato kani kamdei ba fi kwa ban penduk ka hok jong ki khon samla ba pi ap tam mandap election khanang funyo ban pass pat ya ni ka new OM bat pin bat kanong jing do nong ka bakrau na ka ban ki khon samla hoi nga su thu ka police department kat kum ka jing dawa ka por hilak ban penkela ya kata ka jing ya kata ka recruitment policy kat kum jing dong kam juta ka age ka kerta halaki kam ba per ka kuat pen pau ba bolum klet u chief minister beton Brom jong ka jela wada pen pau lo ni subject ba a formal notification will be issued in regards with the age limit kani ukuran hakasi arpun retorik ubnai balai arjar ubnai baar arjar arpusau ti habang ekran bot secretary home ula kran syai bayang ni new notification kalong on the process ti on the process ti kumno fila banyak chkhmat ban khot application ki khun sama kani kalong jing pen klumar jing bot chuchu ikhun sama ki ba kwa ikakam ti ka kwa pen mauru ba lesi i deputy chief minister ila puli hoi menen bat ngarwan puli biang kumju kani ka second para jongka OM laitrik penai February arjar puar kabong kumni the new upper age limits will be applicable in case of all categories of posts except for certain category of posts suntunat ila puli aduk menen kat tu tele i jompat syakawai pat ka benta ka bong for the home police excise registration taxation and stamps home guards and civil defense prison and forest and environment department so tunat bila puli lo berkhot henry ngako ban keli kanya fi deputy chief minister Beton Brom believe kam puli kam mention pa ini kentien boong as may be notified by the personal department nomor terkadau kalong illegal highly illegal kani advertisement jong ka police recruitment kaba ngadong kam bandawa kumang dawa itu ki head officer ki bureaucrats bade ban pass corrigendum kaba fila ban le menta kali tang corrigendum tumat kadau without further delay suba look into this very urgent matter kabalong ke jimanto kham tam ki khun sama jong kejela tumat kadau ngakentu ba phenle jong kamram wadum kwa burom hakum ni kapor wan ong bade ba move ba dal bot nongrum hendai pej inum le kai mengi kimi kpa ina perkhat ki khun samla kai kaba ya ka hok ke jongki nginum la pendu ani nginum la ban simno temar kadau ngaskuak ban pen kemau
ba Deputy Chief Minister kun subah ban accept ya kani ka jing persang ban pensutu bakala biang dama pi kat u Deputy Chief Minister Badon Borom joka state jela sobha correct ya ka mistake bat kani ngaya dawa lemba jong fi media bagi khun samla kim dei ban khi jumut bat kani hadu menta ka pala pan out ko office memorandum kumbala mention clearly hagani ka lai tarik by February arjat puar ba as may be notified by the personal department until unless sempala ban pen notified daka notified daka personal department kaumut ba kadang niang kani hi ka OM ka badai hadu lai punyo ka kerta ka badai ka lai puar jing sisa la relax pat sansem long lai punyo ke kani ka dei ka kerwo ka bang kwa ban pau bak nak kentui ke police department ru bakin le hok jong kamram namar ngawan hani kalong bang expect ba action should be taken tibal ada penong serious kadon pat skui galenti kabang nang pangkre ya kabang ya chakmat halor kani ka pang kita ini jumpa saya nak liang to ngaku pan percaya kendiat kenam bagi samla ken sotu mano bailam bakla mano bakram pule ngaku pan keren tangani kawai ye Deputy Chief Minister Badon Borom yang badong kaman up ka approval bad ka clearance na po election commission na kabantaban go ahead with the recruitment process tenrei kay mong sku an pakin mau kan reutorik unai balai arjar apusau lapen lakot la ngamula ai kan ka advertise la pledge ni ka advertisement lemba ka office jong DIG ti sakawai part ngaku apan pengen mau baka kan reutorik kadai belapas ka model code of conduct tengah kuan bu jingkli Deputy Chief Minister Badon Borom balai pat boros kata lajan sibanai manta balai fimpan ta clearance balai fimpan ta approval balai pi apa du mental lajan sibanai hatu kani kamde intentionally kalau man penduk ko hok jongki samla mar kadau ngaku bau samla khamsai samenin ke sengipat na kaliang jong ke DIG office na kaliang ko office jong Inspector General of Police ni hani ko order ki yong ba khamla ban conduct yani ka online wala da kila khot ak sitarik ban sedang ka application through online lara no pat ak pratarik ka ba pratarik ru long tang support wala kut no tikai baca pat kalong ba menen pat khandai tarik banai April ajar sau na kaliang jong ka IG office lapan mi yani notice but due to technical reason lapan sange shwa yani ka application through online ti pajba bat samla bi bishar mapi manu bailam bakla manu baklam puli ti kani ngai ba I Deputy Chief Minister Badon Borom in penshai namar kani kalong kajing kata imem pej ban pendu ikahok jongki khon samla taini kentian publish Bây đi bạn hỏi phiếu cho đại gia pi lejing sha ko mangla yuma pen pau lejing sha hot ngap pen pau ki kan nong rem baling hap ban lech ka ban file ka ban launch ya ka FIR ti kani gade ka kade kata ka bang pen pau shai ba pi kani ka jing pen khain ya kani ka OM kalong clearly kade ka criminal offense mo hagabidai persya ekahok jong khon samla yaro tanong rim tingangit skam bak polis kali ada ka jong kamram da ka jong ka penta